Paralok, ha kum kane ka por mynta te nga dei u tynshop jong ka music video ba. Te ka kyrteng ka jong nga ka long Peaceful Music. Te ïa kane ka music video kaba ngi ai kyrteng Kong Ïeit. Wan se Kong Ïeit, wan ha jingim jong nga, ngan ri ïa phi kum u syiem hima. Bad i don lang ne, ni buron, bad shuwa ba in kren, nga kwah ba i ïathuh sha. Hai paralok baroh, ha kane ka music video nga dei buron. Ale ko Kong Ïeit, ngan kdup ngan bat ïa phi. Bad ka kyrteng jong nga Merita Monyuh. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah kiba ju peit bad kiba ju kyrshan ïa kane ka channel bad ka kyrteng jong kane ka channel ka kyrteng Raid Jingshai Channel. Wan se Kong Ïeit. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ïa kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Bad ta kumta hi, khublei shibun. Ïa ka dur bha bha briew mynsiem jong nga ka kyndeh shisha. Wan se Kong Ïeit, wan ha jingim jong nga, ngan ri ïa phi kum u syiem hima.